Na kabinta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Khlieh phi baro kini kilong ki khubor bam ta kasni. Khlad no nongialam baha khlieh du jong Naxal u basavraj ha ka jing kin at chhattisgarh. Hado lai phongut ki Naxal kila sha apnya baha ka jing kin at bar ki shipai jong district reserve guard DRG. Ha ka district Narayanpur jong chhattisgarh. Kunthop ya nongialam baha khlieh du jong seng Naxal unam bala ke shavro bala jutip kerteng kum basavraj oblara eka bonti kabashiklur tingka kila sha apnya bha ka jingi kendu bar ki bor pahara ha chhattisgarh ong katlong khubor kaba kham paunam kalong ba basavraj udairu general secretary jong seng communist bala khang persha udayu nong yalam bha khli du jong seng Naxal obladan benta ha ka seng Naxalite nadu kisnam shiajar khandai spa nyopho but ula sha thwet ha ki bor pahara ha ka lengkari ula sha penduk pendam ha ki shipai jong district reserve guard DRG kajing khanra ka bahe persha ki Naxal kalayat khamin sha ha ka than abujman kabadon khlau ha ka district Narayanpur ha ka ba ka jing yakin an kalami ha preng ki Naxal bar ki jawan jong DRG lai thu we he pulen kadai ka jing khanra ka blas dang na du ka step jong ka sni tho ding ha ka than abujman kabla dab daki khlau kaladon bentalang bar ki shipai DRG Nagi district Narayanpur, Bijapur, Badante Wada. Layathu bagi bor pahara kila kiar saudong ye kinongelam bah khlieh du jong Naxal hagate ke jingye kelyang. Ki Naxalite kila siat hagapor bagi kenhun jong ki district reserve guard nagi south li ki district kila pelong ye ke jing khnra hagate ke jaka katkum ke jingtip balayo jingtip shapang ke jingdan jong ki he shipai. Kanekla jiatang hadin artayo bakhat sangut ki Naxal kila sha penyam ha ka jing ikin at bar ki bor pahara ki khlau jong ka chhattisgarh Bijapur district hajan ki lum gare gutta ki badon harut khaput jong ka telangana